Shubor nakaslem Jong Nongsan Hima. Hadian baka Meghalaya Board of School Education kalapan banaya ko result jang ki Khynnah ha ka science bat ka commerce stream menta ka siba at ka khandai tere ujang mang arajar at kulay ha ka balayo baka Skul St. Anthony's High Secondary School kalawan Kmen bat ka bakam kring shu ha ka ni kasi kalong balayo ru baki Khynnah puli jang ka tika Skul kilay Shad bat kan hoy de ka Jingrwai jang Prah.